Kawei ka met kaba la shah rong ha ka jingtwa ka janmiet 14 tarik u Ïaïong 2023 ba twa ka riat rngaiñ la ïoh sei mynta ka janmiet hadien jan 24 kynta ba la wad. Kawei ka met ba dang sahkut ki dang pyrshang ban sei mynta ka janmiet na ka jingban ka jingtwa. Ka shim por ïa ki briew ka SDRF bad ka jingïarap ki paidbah ban wad na ka jingshyrkhei palat ka riat ha katei ka jaka, ïa ka kali kaba la pra phom la lap na katei ka jaka.